tangkat tu kami iuBlei wong ngan kerku yami kat kabaga kti jome ka kta an kerku ka lengkha jome ka bri ka jome ki jingri jome ka ktin ka iuBlei nan penlong yami akhli amat long men long nong ai nong shem nong shon na kiwan na kawai kalanti kan kan ria sigin yo lanti uta ulong iuBlei ubong yaki kun Israel bangas ngo iuBlei wong kumjo ro yani hanre ja ayu ya ka jala jumi kong tong rot aga jala jumi ka dao ka long bangila tnai na ki long rem ki jong ka ktin ka iuBlei lobe don kam bangin kala ka mo ladangi kwa bani I ya ki jingkar ku ki iuBlei ladangi kwa sa chi sen pat bangin I ki jingkar ku ki iuBlei haga jingem jongi haki long yeng long sem jongi haga shnong ka thao ka ri ka jaitbynrew jongi na snow bangong ka dei ka por bangin phai pat iuBlei bangin yet iladi bangin long